Kashnong nong umkhap manta kasngi kala yami padba biang saisisin wat hapdeng uslap manchna biang ya ke jingking se ka executive committee jong kashnong rangkat bat ki padba nong shong shnong hadin ma kala ya shong perkhan kala shim ya ka rai manchna biang da ke jingking se ban puniso ya ka West Coast Hills bat ka East Garo Hills ban punsuk ya ka lek kawan na ka benda ke jingbit jingbiang jong ki padba nong shong shnong kashnong nong umkhap lang ba ke isi shnong bat ki padba nong shong shnong kala kerpat biang yak sorkar lang bau MLA baru MDC katany ban pai khmat lem sha kane ka dong katany knang ba ki padba nong shong shnong kinsuk ha ka lek kawan Sulah. Tandan. Sulah. Ini gimana nih gua? Ini. Oh, mabok kom. Nani gua tuh, kan lo tuh ini. Hah? Nani gua tuh. Hah? Kau baca nani gua? No. Punya Ini nak sini. Gaben. Kenapa? To menta kasni nakleng jong kinong chong snong jong kanong kap baro si snong ngila mi biang ban sna yak ne jingking si kaba penyeso yak West Coast Hill bat ka East Garo Hills namar ba ka jinginjar kabala shababa palat tang menta arlai sngi ngila kerdu yo mulu ukau kijing non kam ki baman kasni po snong kathau jungi namar ba ki baduk kimla ban thit lupa kimbu lupa hapo ying hapo sem kumta ki don kam man kasngi ki ba bela man sngi bat ki ba lek tit khau min mit ki don kam ya ka lek kawan ka ba man kasngi shaka yo ka hat kumba pilatip hi ba ka yo ka don tang Shagar Hills nim ka yo jungi pade ka don shadu sharengdo te ka jingai kam kaya ka ba jingai hedu kata-kata ka ba don kumba life tam kolemta te dei halor kani ka benta panagaleng jungi knong chong snong ngila shong perkhat bat menta kasngi ngila yami pajba biang bat ngishna ta kani jingking si ha ka ba ngila mudur bat ngi perkhat bene namar ba la daklem don ka jingking ni jenjar ba ban yaj ban ying bat ban lej ban wan ha ka jing non kam sngi ka man kasngi namar ba don ki bapang ki ba stom po snong ka thau ngimla shu ban leshim dawai saka jaka sumar nama kada jaka sumar ru gidon hanong misai ka sop sentar henrei kaba kham he ne kapit si ka kham jan ka don shadu bama dei halor kane ka benta pa ngi ban se ngi ha ban shna ya kane jingking wat lda ngimla shu ban shna da jingking ding ban light ki breu bat ka kali henrei ngi haka jing kirki haka emergency ngi shna no da kane jingking si te ni sngau ban sngau sachin shakinong mat ke jongi ki bahap ha jingpe jongpi ha kane ka snong ga jongi ha kane ka dong ka thain ga jongi sngau bha ban phai khmat lem ya kane ka jing e ka jing jar jongi sngau bha ban pe lem khnang ba kane ka jing e ka jing jar kan long ka ba suk ka ba san kumjuro kan long ka jing ka khu yangi ndang la yo ya kane ka jing king kumjuro ya ka surok ka ba